15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Uba Phedro jana nakasnong mauchongka walang khandai kentoy nong spung simshem yo bola khenja na duka arpsan trek jemang arja punrio lalap ika Metïap chungu nakwa Dira hakapor mensngi life trek jemang arja punrio uteu rongba ude bola sanpu prasnem karta ban nadu bola ja ki bahieng ki lawad yu hakeleng ki chaka henre kimshem lap satya layu i ka Metïap baper hawa Dira dakinong shong bana bola sei ka sherengko la shem badai ba Phedro kiba sai ka Metïap jo ba Phedro gletho bakadon ka Jingot yo Ryndang ki dakmong ha ka Metïap chung u marma la pentep shi ba hieng borpulet ka soyong police station ki blawan shi ka tai ki chaka la ong bo ba Phedro de rangba obom chudan kanu ka daus ni hasnong ngathau ba ka tegi chung suba syak penyap chung u ka la penlengo ya ki babun ya ka Metïap chung la ra civil hospital Shillong banle e ka postmortem Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya